Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Meghalaya EMRI Workers Union, kaba long ka kynhun jong ki nongtrei field staff jong ka GVK EMRI 108 Service ha kane ka jylla Meghalaya, kiba la pynlong ruh ïa ka jingïakhih da ka jingshah thngan kaba khlem buh pud sngi lano ban sangeh, ki la dawa na ka sorkar jylla ba kan pynkut noh mardor ïa ka jingtreikam jong ka GVK EMRI hapoh ka jylla Meghalaya. Da kaba kynnoh ba kane ka kompani kam da don jingthmu eh ban ai ïa ka jingshakri kaba pura ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. U President jong kane ka seng, u Bah Roypar Kharaswai, ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor ha ka 30 tarik mynta u bnai Risaw 2019, u la ïathuh ba tang 15 ngut ki nongtrei ki la ai jingkyrshan ïa ki bor pynïaid jong ka GVK EMRI 108 Service, bad ki dei ruh tang ki office staff ki bym ïakynduh jingeh ei ei ha ka kam jong ki. Une u President jong kane ka kynhun u la kynnoh ruh ba kine ki officer staff ki dei kiba la shah kyrwait shabi ha ki bor pynïaid, namar ba kat haduh mynta ki field staff kiba pynlong ïa ka jingïakhih ban pyrshah ïa ka GVK EMRI Service ki don haduh 180 ngut baroh. Ngi hap ban wan biang hangne mynta ka sngi ka long halor jong ka jingmih khubor mynhynnin ka sngi, ba ki don kito kiwei pat ki kynhun ba ki kam ïalade ba ki don 125 ngut, na pdeng jong ki. Kita ki dei ba ki ong ba kim ïasnoh lang bad ngi ka union. Te, kawei nga kwah ban pynshai ba kata kam long kaba shisha. Mo, na pdeng ki field staff. Ka mut kiba ïakynduh ïa ka jingeh, ïa kane ka jingeh ngi ïakynduh ma ngi ki field staff. Ki office staff kiba long ki management kim ïakynduh ïa kane ka jingeh. Ka jingeh ka jong ngi ka long kumba phi la tip hi, ngi kwah ïa ka maintenance ïa ki kali kaba bha, khnang ba kane ka service kan ym long risky ïa ki paidbah bad ïa ngi, kane ka service ka long risky haduh katta ïa ngi kiba trei bad kumjuh ïa ki paidbah. Ngi lah ban ai kawei ka example ba ka jingjia ïa ki para ba trei lang jong ngi ba ki la duh eh ïa la ka jong ka jingim ruh ba ka kali ka hap noh sha riam. Namar balei ka leh jingleh torti ka long very low maintenance na ka liang jong ka office. Te, bapli kito kiba la leit noh ngin ym ïakren ei ei, hynrei ngin kren pat ïa ngi kiba sah. Ngim kwah ba ngi ngin ngat ha kita ki juh ki jingeh ba kine ki paralok jong ngi kiba la leit noh mo. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ruh ba ngin pynshai ba shibun ki jingduna, shibun ki jingduna kiba don. Ngi lah ban ong naduh ki equipments, nangta naduh ki medicine, naduh ki kali, balei ngi kwah kali ba thymmai, namar ba ka service kan long safe, nangta paidbah, nangta jong ngi kiba trei, mo, ngim da kren ei ïa kata ka tulop. Kane kam long not only matters, mo, ngi kwah ruh ïa ka jinglong safety ka jong ki paidbah nongpyndonkam bad ka jong ngi. Mo, te ka jingkam ka jong ki, ba ki don 125 ngut kata kam long kaba shisha. Na pdeng jong ngi ki field staff ngi don 250, o, 205 ngut. Na pdeng kita ki 205 ngut, kiba la ïa don lypa bad ngi, kiba la don lypa ka union Memriwu, ki don 180 ngut tam. Te lada ki don 180 ngut ruh, ong ïa phi ba tang 20 ngut kin duna bad ngi. Te kin mih ne 125 ngut. Oh, ha, 125 ngut. Te kin da kheiñ lang ruh bad ki office staff. Kin da kheiñ lang bad ki office staff ruh ngi la ïa kheiñ ngi. Kin da kheiñ lang baroh bad ki office staff ruh, kin don tang 47 ngut. Kine ki mih kita ka la long ka jingkam jong ki ba ki kam lamler, eh. Te ka jingdemand ka jong ki ruh kajuh hi. Ki kwah ïa kita ki increment ba khlem ïoh naduh 2017. Ki kwah ïa kita ki arrear naduh 2017. Kajuh hi ki kwah ïa ka tulop kaba kham hi. Ka jingshisha ngi ngim da kwah, ngim da kren than ïa kata ka pisa. Ngi kren shuwa ïa ka jing, haba ngi ong, ngi kwah ïa kine ki manpower. Ka mut ba ngi dei ban ïoh ïa ka manpower ba biang, khnang ba kata ka service kan ym long risky. Ha ka jaka ba ngin leh 24 kynta, ngin leh noh 8 kynta. Ba ki paidbah kin long safe, kiba pyndonkam ngi ruh kiba trei ngin long safe. Te ngi kwah ïa ki leave mo, ba ngi donkam, nangta ngi kwah ïa kine ki, to ïa ka tulop ruh ngi kwah ba kan kham kumba ka sorkar ka kheiñ. Te ngi buh haduh ka points kaba saw, wat ïa ka salary ruh ngim buh ïa khmat, namar ngim kheiñ ïa ba tang ka pisa ka donkam ïa ngi. Lada ngi ïoh ïa ka tulop kaba 30, 40 hajar ruh, lada ka management pat ka leh donbor, ka leh jubor ïa ngi, ka long kam myntoi. Lada ngi ïoh kata ruh kin phah ïa ngi shisngi shawei, shisngi shawei ka district, shisngi shawei ka district. Kata ka pisa jong ngi kin sha lut noh. Ruh kata ka nongrim ngi da kren eh shaphang ka tulop ruh, haba ngi kren ko sha katu, ngi kren eh shaphang kata ka safety and security jong ka kam jong ngi kan. Ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ka Meghalaya EMRI Workers Union, u Publicity Secretary jong kane ka seng, u Bah Joseph Pyngrope, u la ïathuh ba ka GVK EMRI 108 Service ha Meghalaya ka la wanrah da ka divide and rule policy, khnang ban khñiot ïa ka jingïakhih jong ki field staff kiba dang pynlong haduh mynta. Ki don ki staff hangto kiba kumba shu ong noh kiba la don remark ha ka service. Poi haduh u pud ba kin shah bai kam. Te da poi haduh u pud ban shah bai kam, kim banse ki hap long kumne. Kin kylla kum ki, kum shu ong noh, long lang kñia na bynta jong ka management ban pyndonkam ïa ki da ka jingpyntieng ïa ki ba phi, lada phim leh ïa kaei kaba ngi phah ïa phi, phi lah ban duh kam. Kita ngi tip shai na ka liang ka union, namar ngi la ïa mareh ha field baroh shi katta, ngi tip shai ïa kata. Te nangta ruh, kumba shu ong noh, kane ka plan baroh khoit katne, kumba ngi i mynnin ha ka video, ka dei hi ka plan jong ka management. Namar kaei kaba ki kren, kaei kaba ki kren hangne mynnin, ka dei ka jingkren jong ka management. Ka dei jong ka jing, ngan sngewthuh ba ki dei ki mediator jong kito ki wan kren hangne mynnin, te ka daw ka sur kam ïapher ei ei ruh em, kumba ki kren baroh shi katta ïa ngi. Kata ka dei kaba ngi shem ha ka video mynnin, bad ngim lah ban pdiang ïa kato kum ka union. Ngim lah ban pdiang. Te nangta ka wan sa kawei ka, ha ka kum shu ong noh kum ïa ki staff, kumba la kren ïa u president mynta. Ki ong ba ngi don 125 ngut. 125 ngut, hadien ki pynpaw biang, kajuh ka video mynnin, ba ngi peit hadien ki pynpaw biang, ki ong ba ngi don 250 ngut ki member ha ka GVK. Te lada ngi don ha kita ki 250 ngut, tang ki member jong ka union ngi don 180 ngut. Te 80 ngut ngi don, te naei ngi 125 ngut, lada ngi don 250 ngut te. Kata ka jingkylli ka mih, lada ngin dei plus lang ïa kita ka mut ngim wan hi ruh ban strike hangne, ka pyni ba ka manpower ka la biang. Namar ngi ha ka COD ngi demand ruh ïa ka manpower. Te lada mih extra sha kita 125 ngut ngi ngim wan ban agitate, ngim wan ban ïakhih haduh katne. Namar ka la don ha ka COD jong ngi ïa ka manpower ba ngi demand ruh. Kata ka dei kawei. Te nangta ruh, kum shu ong noh ki kren ïa ka jingdonkam jong ka service. Mano bym sngewthuh ba kata ka service ka long kaba donkam. Baroh khoit ngi tip ïa kane ka service ka long very essential, very important ïa ki paidbah. Te hynrei ngim dei ban klet pat de. Lada ngi, kum shu ong noh ngi ïakhih katne na bynta ka jingmyntoi jong paidbah ruh. Lada ngi kren ïa kali ruh, ki paidbah ki donkam ban ïoh ïa kali ba biang. Ki donkam ban ïoh ïa kali ba biang bad lada haba ngi ïakhih, ngi khlem ïakhih tang na bynta ki paidbah bad ngi ïakhih ïa ka hok jong ngi kiba trei ruh. Ym dei ba ngin klet ïa ka hok la jong ban ong ba ngin shu sngewtynnat tang ïa kata ka jingïoh kam, ban shu sign tang ïa kata ka appointment letter ha por ba ïoh kam. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ïa ka hok la jong ruh. Bad lada ngi ong ba ngim lah ban protest, lada ngi ong ba ngim lah ban ïakhih, te ka mut ka fundamental rights kam don shuh. Ka human rights kam don shuh kan. Hynrei lada ngi dang dei hi ki nongshong shnong jong ka ri India, ka democracy country, kaba synshar u paidbah, ngi don ka hok ban ïakhih. Ngi don ka hok ban ïakhih. Te balei ngi sa mih haduh katne ban ïakhih ruh? Ka dei ka jingshah ñiad, ka dei ka jingshah torture ha ka management. Mynta la dap katta kine ki snem, la naduh, mynta ka la dap 10 snem. 10 snem kane ka GVK ka la don. Te la kumno kumno ngi 8 snem, 9 snem ngi la shem jynjar katne katne. Bad kane ka jingmih jong ka union mynta ka sngi, mynta ka kynti ba ngi form ka union ka dei ba ngi la poi haduh ryndang. Ngim lah shuh ban shah ïa ka jingeh. Ba lada ngim form ïa ka union, lada ka union kam don, ka mut ngi la tikna ba ki senior, ki nongtrei, ki staff kiba la long senior, kiba la slem, baroh khoit ki la shu jah klep lut. Balei jah klep? Balei jah klet? Ki la kham heh ka tulop. Ynda ki la kham heh ka tulop, ki la kham bun ka facilities ba ki dei ban ïoh. Dei na kata ka daw kine ki staff barim ki jah klet, ki leh ban divide and rule. Ki pyrshang beit ban beh ïa ki briew barim bad ban pynrung ïa kiba thymmai. Kaba baroh khoit ngi tip ba ïa ka jingsiew ha kane ka GVK, ka jingsiew kaba ka starting pay ka dei 7,8000. 7,8000. Pilot ki dei 7,000, 8,000 ki EMT. Te pyrkhat lada kiba la trei la 7 snem, 8 snem, katno ka tulop ki la poi, wat la katta ruh ki la poi 12,000. Majority baroh khoit 12,000. Te haba kumta haba ki leh business ïa kane ka kam, te dei hok kin beh ïa kiba la rim ba la 12, 13,000. Kin pynthep ïa kiba thymmai ba dang sdang wan thymmai 7, 8,000 te. Ka jingmut ka long ba na kawei ka salary divide ïa ar ngut ki briew. Na kawei ka tulop lah ban sam ïa ki ar ngut ki briew. Tang kata ngi la sngewthuh. Tang kata ngi sa mih ka union haduh katne namar kita na kita ki jingeh kiba ngi la ïamat baroh shi katta ki snem. Kaba ngi leh ban pynbeit, ngi leh ban pynbha, hynrei ngim lah. Balei ngim lah? Ka jingshah threat, shah threatening ha man la kiwei ki staff individually. Ka long ïa phi ha ka por ba kam don ka union, ha man uwei pa uwei u staff. Bad sien ïoh call na management, phi dei beit ban leh. Lada ong ban ïakren ïa sngewthuh, ym ju don ba sngewthuh. Kita ki dei ki jingeh kiba ngi face. Bad nga lyngngoh pat ba ki anti union balei kim sngewthuh ïa kane. Ki ïeng na bynta jong no? Hato ki ïeng na bynta ka GVK ba kin pynneh ïa ka GVK hapoh state, kaba ka Mem Ri Bhoo ka ïeng skhem ban kyndat ïa ka GVK na hapoh state? Namar ngi sngewthuh ba ka GVK ka wan hangne tang ban shu trei tang dep. Wat ïa pyrkhat ïa ka quality jong ka service hangne hapoh state lyngba ka GVK. Ka health department lyngba ka GVK ngan ong ïa phi ka hiar. Lada phi ïakren na ka 100 percent, na ka 100 ngi kam lah ban ai ka jingkyrshan kaba pura, jingshakri kaba pura ïa ka state. Ngi na ka liang ka Mem Ri Bhoo ngi kyndat ïa kane ka GVK bad ngi, balei ngi sa kyndat ba la katta snem ngi la ïohi ba kam lah, kam lah. Kane ka emergency service kaba ynda accident mynta hangto ngi hap rush. Assault case hangtei ngi hap rush. Hap ïeh bad ka ja la jong ruh te ban hap beh ïa kata ka case. Te ngi sngewthuh ne em pat ïa ka jingmut jong ka emergency ka ba phin ïa compare bad kita te. Hato kane ka jingmut jong ka emergency phi pynhap ïa ka shapoh ne phi rah sha jrong ne? Lada ngi sngewthuh ïa kata ka jingmut jong ka emergency, ka mut ka sorkar ka la dei ban shim ïa kane ha kti. Ynda ka kum jingsngewthuh jong ngi ruh mo. Te kane khyndiat, wat da mo. Khyndiat, ka mut ong ne. Lada ka sorkar ka mut phi ong mynta ba ka no way ban shim. Ngin shim tok ïa ki kyntien ba kren ïa i CM jong ngi. Mo, ba i ong ba 8 klur ngi ai sha kane ka GVK man ka snem. Ngi bat ïa kata thik mo. 8 klur ngi ai sha ka GVK man ka snem. Balei ka sorkar kan hap ban ai ïa ka GVK ka company ka ban bam commission te? Balei kam pyndonkam beit ïa kato ka 8 klur beit, siew tulop hi beit ïa kato, ka dap beit pul, kan dap lut ïa baroh ki jingdonkam. Namar nga la tip, ngi tip shai na ka liang ka union ba lada ka sorkar kan ai 100 percent ïa ka GVK, 70 percent kan run, 30 percent kan deficit. Ka jingduhnong jong no kata? Mano ba duhnong ïa kata? 30 percent la thikna kan deficit. Bad ka jingleh sa i cost cutting. Ki cost cutting ngan shu batai ïa phi. Ngi don ka Microlise kaba ngi ju leh ka sanitation ïa ki ambulance. Ha man bun ki case, RTA case, lane kino kino ki case kiba mih snam. Da kata ngi sait. Mynshuwa ha i por mynshuwa ngi ïoh duh jok sanitar katne. Kaba ngi hap ban bat na shkor. Mynta ngi ïoh i bilon ba 10 ba ngi hap ban ksih na ryndang. Te pyrkhat ma phi hangta ka, ïa no phi ksih, ïa no phi ksih ïa ba phi leh, ba ki leh mynta. Kata ka dei kawei kaba kongsan. Ba lada ka sorkar ka kloi ban ai 8 klur ïa katei, nalor la don ka health department. Balei kam run hi te? Nai pasal ei te ïa katai ka 30 percent ruh. Namar ym duna shuh hei hei ruh. Bad ngan ong ïa phi lada 8 klur kan ai ïa ka GVK em man ka snem. Ha man ka saw snem ngi la ïoh kali thymmai. Ha man ka saw snem ngi la ïoh kali thymmai. Namar katkum ki kali, katkum ki company jong kali ki buh 3 snem ne 4 snem, ngi la run kiba jur ka running.